i shad hat burom ka video jong ngi kat u President HITO shad hat burom, oh my God. Pyrkhat bha mo ka jingim jong ka wei bad ki President HITO ngam pat dap ram. Mano ba la ïohi ito HITO ba la shad enjoy bha hapoh Cherry Blossom. U dei u briew ba beiñ Cherry Blossom ha mynshuwa, mynta pat u leit Cherry Blossom leh. Dei shisha kumba la ong ki nong comment hapoh Nongsaiñ Hima. U HITO la don ar bnai, la don shi taïew um pat nud ban kem ïa ka bep. Namar balei u dang bun kam, u dang bun kam ka pynkhreh Cherry Blossom, ba un leit Cherry Blossom te tharai lada wan kem noh ïa ka bep te, wan kem noh ïa ka bep te ka pisa te la lut noh ka bai leit Cherry Blossom. Te kumba nga la kren ïa kita ki kyntien ha live, ha kito ki por ym pat dei Cherry Blossom, ka la jia shisha. Bad khublei HITO shibun ïa kato ka jing, mynta te me la duh jingkyrmen sa em sna ki paidbah, kum ka kyntien ba me, kaba me leh bad ki kam ïa poi shaei shaei bad kyntien. Shuwa ban kren em, pyrkhat bha haduh arsien laisien, namar me ong me isih Cherry Blossom ito ki ayu, ito ki por mynshuwa te mynta pat la leit tur sa Cherry Blossom la ïohi ka video hapoh ne ba u shad u HITO, oh my God. Te mynta em, wat lehkai kum ka jingkren ba nga la dep kren ito HITO em, ai case ïa nga ba me don ka daw me mynta me la shad hat kylla kumto me sngew kumno pat ïa la jong. Me sngew khlaiñ ba me ïoh phong uniform. Biang eh kata te. Bad ka jingim jong nga ym don ba la pyrshah. Nga ka hok ngan sait. Kat u HITO la ai case ïa nga. Kat u HITO la ai case ïa nga. Hynrei um pat lah ban kem, dang leit Cherry Blossom. Dep viral ka video sa ong ki Khasi da pyrkhat bha shuwa ban save ka video jong kiwei. Ban pyn viral ïa kiwei ki video. Te u ong kumta, te me ruh me ai case ïa nga, me don ka daw. Me la ïoh ban ïakren bad nga HITO. Mynta ka dei ka buk sial ka jong nga na mynta u HITO. Ba u ai case ïa nga em, ka case te ngan ïeng ïeng beit ïa khmat la jong. Nga dei ka briew kaba khynnah ngan sat, nga dei ka jingmut ka jingpyrkhat, nga dei ka briew ba khlaiñ bha. Me ai case ïa nga. Mynta nga la ïoh kabu ïa ka jingleit Cherry Blossom jong me. Ba me leit chat hangto, ba me kren ki kyntien ayu hapoh Nongsaiñ Hima, nga la ïoh kabu na bynta ka jong me. Nga la ïoh ka hok ban pynshai na bynta jong me. Me ai case te nga sngew ba men kam nam tang nam. Mynta ai beit Cherry Blossom. Hynda ba ai beit ki Cherry Blossom kum ki kyntien ba la kren ka la jia lypa ha me. Ka sngew bha ma. Hynrei ka sngewsynei eh, hynrei ngam lah ban sngewsynei. Ban sngewsynei ngam lah. Kum ka video ba dang dep viral ba nga ai case ka jingmana ka jong nga ba un leit Cherry Blossom un viral ka video ka la jia shisha. Kum jia dait ayu. Ai case khlem ki daw. Hooid ki daw ki don, ki paidbah ki kwah. Hynrei kwah kein ban shim ïa ki jubab bad ki jingkylli te markhmat. Hynrei u shu kop tang ki jing ai FIR. Ne mynta u kop re em. Nga te ka briew ba kop ha ma. Mynta ruh em, u la Cherry Blossom, u la kyrmen ïa ki Cherry Blossom, mynta u la Cherry Blossom. Mynta pat u sa ong hapoh live, hapoh YouTube, hapoh Nongsaiñ Hima. Kito ba share ïa ka video jong nga sa sngewthuh bha. Ym dei ban shu share kulmar khlem ka jubab, da ka meaning. Te me ruh me ai case ïa nga me don ka meaning, me ai case ïa nga me don ka jubab. Pyrkhat bha mo ka jingim jong ka wei bad ki President HITO ngam pat dap ram. Ngam pat kwah ban dap ka jingim jong nga. Nga dei kaba briew kaba bieit eh, hynrei um dap ram. I ai case. I ai FIR ïa nga. Mynta i shad hat burom ka video jong ngi kat u President HITO shad hat burom. Oh my God. Sngew lehraiñ eh ban da sngap ruh. Kat u President HITO. Uba la beiñ ïa ka festival mynta u dang leit chat festival ka video jong u la viral. U ai case ka khynnah Khasi ba sah hapoh Bangalore ka Nisha Bed. Te u sa viral ka video u sa ong pat ba ngin wad ïa ka jingshisha. Um dei ban shu thad kulmar ïa ki video kumto kiba nga share ki dei ki video shimet. Te nga ruh nga dei ka live video shimet. Nga ruh dei live video shimet, me ruh shimet, nga ruh shimet. Te ïa donkam ha ïoh ta. President na KSU tip ba. Ngam tip, nga sa bit tang hok la jong la biang. Nga sngewsynei pat ita i kyntien ba u phla kumne hapoh Nongsaiñ Hima. Ki Khasi ki bym doh pyrkhat Khasi. Te mano ba ai case ïa nga, u dei u dkhar uba FIR ïa nga. Ban kem. U Khasi ne, uta u don bor, uta u nong HITO, bad mano ban ai case ïa nga, ngam sngewthuh shuh. Peit ai nang san i me ai me dep Khasi bam doh pra Khasi u ong hito. Peit ha. Te mano ban bam doh ïa nga mynta ban ai FIR u dei dukhan ne. U dei dukhan ne. U dukhan hito, u dei dukhan hito. Kane ka dei ka kabu ksiar ka jong nga. Ba ngan ïakren shaphang u hito. Kumba ki jubab u la dep ai. Kynmaw shuwa ban kren hito, pyrkhat shuwa naduh jabieng haduh khlieh. Me dei u briew ba stad ba nang. Kam dei kum nga ka kada. U tlim ba shu par khlem kat shaba kwah ban leit. Nga nang map ri no no. Nga dei ka briew ba khlaiñ bha tam. Nga i baroh ki comment ki ong ha ka beb, ha ka beb, ha ka beb. San san i ma. Ki ong ha ka beb, ha ka beb. Nga i kawei nga nang map. Dei ïa nga wat map ruh. Nga ïa ba phin map ïa nga em ngan ym suk ruh ka mynsiem. Ba phin map ïa nga em ka mynsiem jong nga kam suk ruh. Ngan map ïa kiwei nga suk. Hynrei phin map ïa nga ym treh. Nga kyntait, nga dep ong ba nga kyntait. Ngam kwah ïa ruh ban don ki briew kiba isynei na ka jingim ka jong nga, ngam kwah, ngam kwah, ngam kwah. Nga isynei ïa kiwei. Nga isynei ha, nga pait ka mynsiem na kiwei. Hynrei ban kiwei ki isynei ïa ka jingim jong nga ym treh la. Phi tip. Nga la kren beiñ ïa u hito. Nga la kren beiñ ïa u hito. Hynrei ka mynsiem ka pait ha. Ka pait ha. Ai ba kiwei kin leh. Hynrei ban ym bud tyrneng ïa ki ba phin leh kumta. Hynrei nga hap ban bud. Ka jingshun jong nga ba u FIR em. Video ba la dep viral em. Ngan ym ai jingsuk ruh. Nga peit ïa tu video em, ba u ong Khasi bam doh para Khasi, la ki u dkhar pat ki ïa support. Nga ktah hangta, nga ktah eh hangta, namar u Khasi u ai case ïa nga. Sa u ong ka Khasi bam doh para Khasi, ka jingmut aïu, sa peit hi ma phi ha Nongsan Hima phi sa tip ïa ka jingkren jong uto u hito nongshad hapoh Cherry Blossom. Nga synei ïa u, nga synei. Hynrei nga synei, nga kwah ïa ban kiar noh. Ka jingai case ka jong u ngam pyndep beit hajuh. Ka jingai case ka jong u, jingthad burom jong u ba u ai case ïa nga em ngan pyndep beit hajuh. La u jah burom kumto ruh u dei ban don ka jingsngewthuh ba u la kren ba ki Khasi ki bam doh para Khasi, la ki u dkhar ki ai bor. Hynrei um dei ban shet kulmar khlem da ki daw. Ka mut ka jingmut aïu ba me ai case ruh ïa nga khlem da ki daw. Ngam synei. Hynrei kumba u la ai case ïa nga ngam synei da. Mynsiem ka ktah, ka pang. Kat u hito. U dang nud ban beiñ ïa ki festival mynshuwa, hynrei mynta u leit tur pat ban shad. Hangto nga beiñ ïa ki Khasi, nga leit bam biang ïa ki Khasi. Phim ïohi re em. Phim ïohi re em. Peit uto hito la beiñ. Uto hito la beiñ ïa ki Khasi ba ki leit festival kumta kumne kumta um best. Eh mynta nga i ki video ba viral. Da jong u president hito ba viral ka video. Ong nga kynmaw noh. Une u briew ba ai case ïa nga. Nga kynmaw noh. Nga ruh ngan leh live ngan kren shaphang u. Duk jara jingdon hajuh. Me sngew kumno mynta hito? Ai kan poi haduh khmat ka jong me, kane jingkren ka jong nga. Kan poi haduh khmat jong me. Nga poi khmat jong me em, me sa sngewthuh ba me ai case ïa nga na kaei ka daw. Ka hok ka sa shai. Wat ka hok ruh em, kam pat shai haduh ar taïew ruh, lada kylli u nang sa. Mynta la jan don shi bnai. Kam pat paw. Mynta kam pat paw. Kum kyntien ba nga dep kren ïa me, ba me ai case ïa nga. Ba mem pat don pisa ba mem ïoh kem ïa nga. Me dang tukunai ka pisa ban leit Cherry Blossom. Bad mynta me la jia shisha ka jingbarai jong me hapoh Cherry Blossom kum ka jingkren ka jong nga. Kito. Ngam dei ba kren beit, dei ka jingshisha ngam pynshai.